himen ko para minta gasngi ngakwa ban puson rengkat batpi halor kadonud bakwit tamu Jisu namar manusnem ha ubanai jun ngi duwai riyubale syaka donud bakwit tam Jisu bun apadeng jambi pitip yaka jing kordor jangka donud bakwit tam Jisu bad ngi long ki kon ki ba duwai riyubale syaka donud bakwit tam Jisu don gi bakindiu ket yaka donut bakwit tam Jisu halor ki ingasem jampi lemba ka dur jangka donut bakwit tam Jisu don gi ingasem ki ba aite pengandang syaka donut bakwit tam Jisu don bon ki beryu ki ba yomad bad ki yopediang yaka jingker ko kerhai halo jangki lemba kane ka jingriyo bale syaka donut bakwit tam Jisu Nadu kapor bangilong Kristan ngilayo ka jingikai bangide banlong kibariyo bale haka donod bakwit tam Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Bad don bon ki Kristan napadeng jangi kiba shai one mas man gis ngitoding lese minta hakane ka por kirki bun ki briyo kimla porshu wat ya kasngi toding banding kongru namarba ka jingyale jongi kalong ka jingyale banyo ye ha ka jingim jongi te uksudu la pinnged bij hadu kata ne uksudu la pin khalat yangi ngim da don kam ban shania tilitelania ka donud bakuitam Jisu lese uksudu la ong lada ngim shiminda masru kamlele tengila nget ya uksui Nama uksudu tiing yaka donod bakwit tam Jisu. Uksudu tiing malake jai jingriyo bale jongi. Uksuid usnutut ladangi ki Kristan ngileriyo bale haka jingim mensiam jongi. Hallelujah. Hallelujah. Bad ngiru ngikam ngeit ya uksuid menda bun ki Kristan ladangi peit haka jingim jongi Ngilaban yo ibun ki Kristan ki long ki bar riyubale menshiwa ki kelalong ki bar tanda kindiat kila pinbeja ya ka jingim mensiam jangki minta banya ka ba menshiwa minta bun ki Kristan ki kelalong ki bar talot ha ka jingim mensiam jangki bun ki beriyo ki perkat ladanga im kumneru kalabiang be Bun ki Kristan kila tau yaka ain temai nagabenda yalade. Bad habang ipuson halor ka jingim jongi ngilaban yoy bun chait ki jing tolot ka badang jia. Bad kamdam lele minda yoy yaka perte kalas tang ban hiarno ha ka jingieid. Ka perte kala hiarno na ka jingisne uble. Kaperte kalas tang ban im sarong minda ngidon haga jingma man ka por ngi peit ya ka TV ngi ios ngo ya ka kubor jong ka tuma minda kamju kutsu ya ka kubor jong ka tuma pat kane war kalong ka dakashin baki kai ngi ngidon kam ban shania tang haw Jisu minda ka tuma hapadeng Israel bad Iran kala jurba Hana ki ongru kalaban kalalong ka tumabalay. Namar don bun ki jinge kaba kapadeng kane ka tuma kaba ka Israel bad ka Iran ka yalay. Pi ngat ngangais kem pila peit pila yosngo ane pila sakut haka sonam mindaru. Pide ban peit ya ki ke baro bajia saudong ka perte wadnum sakut haki bruyu ki bales niyo kumne kumdai. Hallelujah. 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 Pide ban yai shakamat. Pide ban nang ban yai shakamat. Pimde ban sakut haga jing sosi. Pimde ban sakut haga jing larai. Pimde ban sakut haga jing ting. Pimde ban sakut haga jing siniu. Henre pide ban yai perang. Pide ban yai perang badu Jisu. Nagata ka daw ngide ban lombar yubale. Ngidon ka atiar hapo jongi. Ngimde ban kijit lord baro ke jing siniu saudong jongi.
Bon Gibrio Kikijit Tangi Jingsuniu, Kimju Kijit Yaka Jimba. Ladapi long Gibrio, but Kijit Barabore Jingsuniu, La Shaikas ni Pirup in Le Kumju. So to name Pirup in Le Kumju. Ladapi long Parlo Baduk Soit, but Ki Kamjungu, La Shai Lashas ni Piru Pi, but Tang Malay, Kaju Hakajing Champi. Henry Ladapi long Paraloga Badu Jisu, Pin im Yaka, Sab Jungu Jisu, Pin im Yaka Bor Jungu Jisu, Pin Yom im Yaka Jisu, but Pilaban Job Halorka, Jingseniu. Then don't born Kiburiki on Ngas no Sakud Hakajingim, Balepis no Sakud, Namar Pila Jingai now Jisu. Nagataka Dao Kohimen Kopara, Nide Bandonga Jingri Bale Kerpang, Shaka Donud Bakuitam Jisu. But Minchas name Galahikai Kindiat Halor Kataka Jingikai Jongu Uppa Bakuit Pop Francis Kaba Ula Pinmi Haka encyclical Dilexis Nos house name Arhajar Arposau Ubanai October Ula Kren Kerpang Halor Kadonud Bakuitam Ujisu Badula Ong Kabangi Puson Halor Kadonud Jongu Jisu Nipuson Halor Ka Jingieid Jongu Bale Habangi puson halor ka dono jangu Jisu, ngi puson halor person jangu Chris, persona Christi, u person jangu Chris. Omde kano ka, tiar ne omde kano ka binda janga med jangu Jisu. Bun ki buryo se ki bam sauto kine o pi ki Kristan, pi ki Catholic, pi mane ya ka dono du buryo. Emde kumda ngi mane ya ujisu balong uble bashisha habangi leri uble ya kadonud bakuitam ujisu namar kadonud jong ujisu kadab da ka jingieid ya ka perte barokawe. Hallelujah. Nagataka daw habangi puson naka gospel jungu yanis kabak katkindai laipo lai hadu laipo hinyu haka gospel jungu Matthew yanis kabak katkindai laipo lai hadu laipo hinyu kakaren kumno kanekehin kanongrim janga jingidu ble hangi Kaneru kalong kanongrim jang ka jingriu bale ya ka donu jang Jisu. Bat ka puli ka kabatay kumno ngan puli happy snap. Henry yenda kila vansha u Jisu kila yo I ba ulala yap. Kumda kemshim kidia ya kikijat jongu. Lajar kata uwe na kishipai Ula dong ya ka krum ujisu dawu sum. Bad shisundon la kersoy kasnam bad ka Utau bala yo iya kane ula saki. Bad ka saki jongu kalong ka bashisha. Bad uhi utip ba ukran hok ba piru pindup ngey. Lale ya kane ban pinurlong ya ka jingto. Yennom kidia wat kawe ka shing jongu. Don sa kawe pat ka jingto kabaong kibriu kinpeit ya uta uba kila dung. Kibriu kinpeit ya uta uba kila dung. Ong lang baro? Kibriu Kibriu kinpeit ya uta uba kiladung. Kibriu kinpeit ya uta uba kiladung. Mano kiladung? Sipai kiladung. Yano kiladung? Ya ujisu. Hangno kiladung? Haka krum jongu. Peit siaka dimpana siya joro. Haka krum jongu. Hangdo donayu? Kadonur jangu Jisu. Satu niyam. Kabamut ka jingto bakuit kala ong lupa kibruyukin peit ha kadonur jangu Jisu. Ka jingto bakut omday kibruyu kila tao kane. Taman man pensay shushu ngan shim takaway pat ka
jingdo bakoy naka kitab Sakaria. Namar shua banjia kane kinongya tulupa kila ya tulupa halor ke jingjia haga jingim. Sakaria kadar. Sakaria kadar. Nongya tulupa Sakaria kadar. Kadar shipo. Henry snabaro Henry ngansate tese halor ke ying u David but halor ki traishnong Jerusalem commensium jingsngawulem but jingduwai. Yanda ki peit yauta uba kilasam lemba. Kinsa ya yam nagabenda jangu. Lakum ya ukun marwe. But kinsa yambriyu ya u kumba yambriyu ya ukun prangsni. Peit. Ya kabala jia haka gospel jangu yanis kala ong lupa dawu Sakaria nongya tulupa. Sakaria nongya tulupa ula ong kumno ngin sayam haka ba peit hangno haka donud bakuitam ujisu. Pisoto nekalam soto kabamut kaneka jingriyu bale haka donud bakuitam jisu kalong ka jingang nur jong ka beneng shua ka jingwan jong jisu shua ka jingyap jong jisu Sakaria nongya tulupa ulayo jing parasad kinongya tulupa ki kren kumno kinongya tulupa kilayo jing tip nangno mano balay jing tip iya kinongya tulupa mano balay jing tip uble ula kren ha kinongya tulupa umensiyam bakud ula kikaya kinongya tulupa kimjo keren how ehe kinongya tulupa kimju keren how eye kimju shutao eye satu niem kimlong ban tao eye kide ban keren tikkumba uble ubetta haki ban keren. Haleluya. Sautu nekalam sautu kabamod kinongya tulupa ki keren ya kasur jong uble kinongya tulupa ki keren lemba umensiam bakoin kinongya tulupa kimju bakala lada kinongya tulupa ki bakala ublay un kentahit yaki kum ki bakumno nongya tulupa balam ler satu ni kino ki kendin ki ba kinongya tulupa ki keren ki bamde na ublay kentahit no yaki kabamot haba Sakaria nongya tulupa kren kumne baro kibriyu kinsa peit ha utau baladong kabamot ula kren lupa ya kaban sajya ha ka jingim kinsa peit ha ka donur jongu jisu. Haleluya. Sautu syai kadar larung ba nakata ka daw ko himmen ko para ka jingriyo bale ya ka donud bakuit tamu jisu kadon ha ka jingmur jong ublay upa kadon ha ka jingmur jong ublay upa omde ki briyo ke bala tao kane henry ublay ki ula penwandur ya ka jingriyo bale nagabenda jong ibaro kabamod ya kabang yosngo ha ka gospel jong yanis kade benurlang kumne bale kade benurlong namar kela yattu lupa daki nongya tulupa ublay ula ong lupa te lada ushipai uklat banle kamlong lada ushipai uklat bandung haka kurung jongu jisu kamla banlong namar ude banle kumne namar ublay hi ula parasad ya utta ushipai banle namar bale ngindup laban peit ngindup laban peit ya kadonud pisu lengane pisngap. Haleluya. Peit hadu katno ka jingto bakoit ka penrandi nagabenda jongi penkre nagabenda jongi kane ka jingri uble sha kadonud bakoit tamu jisu lese ki bru kilaben nong kadbamon
Kamda meke bru kim peid ba ya kak tinu ble neki bam puson ba ya kak tinu ble kishim nang ne nang dai kilaban kili jingkeli Henry kata kamde ki jingshisha ngi haben wa dia kan nongrim jong kaneka jingle nagataga daw haba ngi puson halor ka jimpau jisu shaka Margaret Mary Alcock house name Katkenrius pa hinyupo lai Katkenrius pa hinyupo lai ha ubanai December harpo hinyu tarik December Katkenrius pa hinyupo lai ujisu ula penyetu yalade shaka Margaret Mary Alcock ba kadeben stangno yaka jingriyubale kerpang yaka donul ba koitam jisu ngala ong arpo hinyo tarik December kadon kadawru arpo hinyo tarik December kalonggas ngiburom jongno mano batip kine baromo Sgiburom jangu Yohanes bakui apostol ya oba ujisu kmie Sgiburom jangu Yohanes bakui bad ya oba ujisu ula kmie nangne haba pelas ngap yanga pelayo iayu manobala to kaneka gospel Yohanes nanda Yohanes ula ong kumno haka bracket hangne haka bracket ula penkerpang kumne la kumno ula ong uta ubala yo iya kane ngap uta ubala yo iya kane mano bala yo i uta ubala yo iya kane balenga karen kumne na mar ngakwa bara bapis ngabha bat puson bha bat pidyang bha bat pingam jili ya kane te minta ko himmen ko para pidi ben sobutu uyanis baku idula yo i na mar uyanis baku dula yang hangno kakatino balay ka ongkom no uyanis bakuit ulayang lang bat ka Maria teisoti hangno ulayang lang hakija jongka dimpana katba usipay ula shimya usum badula dung hakakrum maur udang leyu udang peit ulayo i halaka jongka kemat ya kabalayo i hakama jongu omde kino ki briki wanong hawu yanis pakuit kumne Henry ulayo i mar kemat ya kabalayo i omde second hand report first hand report sautu name first hand report badula report ya kabayo i ulayo i shaikadar kaya kabala mina ka kurum jongu jisu ulayo i kadeshisha ka kurum haka jaka badon ka donur jongu nangda kalamia iwang ka bad ka snam bad uta ubalayo iya kane ulasaki uta ubalayo iya kane ulasaki uta mano Yohanes bakui usaki kataka saki kalonga saki bashisha nanda uang badka saki jongo kalonga bashisha uang bashisha jutok kumbatok mangi Yohanes bakui ulang uba yidia ujisu udon ka jingsosi hapo jongo baha u kendra jongo ulayap halor ka dembana bad hapadenga ta ka jingsosi ulayo ka jingerman hapadenga jingsausi jango Yohanes bakoy ulayo jingerman haba ulayo ka bat kasnam kamina ka krum jango Jisu haleluya nang daula ang bad uhi mano Yohanes utip ba ukren hok umde ubabuai satu ni uhi utip tentang mengipat lesa ngis syo samtia palan ngimtip kai ka bangile haba don ki bri ki badi drak kimtip ya ka baki keren ki le Henry Yohanes wong ula paid ba shimla samtia padi da kiat shimla di drak bad ula skautu shai utip ba ukren hok omde namar kano ka bor na bar
Omden kan da kano ka borjong ka jingdi ka bauladi henre Ukraine shaika dar yakane. Hallelujah. Hallelujah. Baruong kren hak bapiru pindup ngeit. Balay Ukraine ngiru ngindup ngeit. Ngin ngeit hakaye. Ba ukwa bangin ngeit ayo. Ukwa ban ngeit ayo. Ukwa babaro mangi ngingeit hakadonur jong ujisu. Ukwa baro mangi ngingeit hakane kabor jong kadonur jong ujisu. Bad ukwa yakane nakatagada ula benrab yakaba sakriya ula ong hangne ula ong kibriu kin peit ya uta uba kila dung. Omde tamau ubalayoi kamaria teisoti kalayoi kamaria maktalna kalayoi katto kannungut ki maria ka badon kilayoi yakane ka jinggia bad omde tangkito arngut laingut henry ka jingang nu jongu yanis ayu baro mangingin yoi ngideben yoi ayu ong ngideben yoi ayu ka donut Jongu Jisu donut bakuitam jongu Jisu lese pikirli balengyong donut bakuitam ladang imla banong baka donut jongu Jisu kalong bakuit ngin ong ka donut jompi kalong bakuit ka donut jong no kam bakuit jompi ne jongu Jisu jong no to omdon jimba kala ye banong ka donut bakuitam Jisu namar ngi shimet ngitip ki donur jongi baro kala tingit daka pop danem de habaka donur jongi ka tingit daka pop ngidon tang kawe ka baay jingermen kata kalong ka donur bakuit tam jongo Jisu teminta pede ben sautu balengi duai ko donur bakuit tam Jisu to isne yangi ko donur bakuit tam Jisu to isne yangi namar de bante karhaya ka jingisne ujisu ulasha yap. Hallelujah. Ko himmen ko para kadba ngipusan ba ngi duwai riubalesha ka donur bakuit tam Jisu ngideben ngabutu kane kamde tang namar ba kam Margaret Maria Alacock kalayo ne katto katnongot ki rikuid kilayo jimpen pau henre na marba kakatino bale kakadaw yangi bangi deben peit ya utta ubala dung tinagataga daw ko himmen ko para habangi puson halor ka jingriyo bale changa donur bakuitam uppa bakuid ula to ya ka encyclical ya ka shitti sharai jangu dilexit nos uble uid yangi te kaya ka jimman to yangi banle riubale shaka donut bakuitam Jisu kaya ka jimman to yangi ka jimman to kalong kabashibun ladangi pet haka gospel jongo Matthews kabakatwe arpu pra Jisu ang kumno ka jimman toy jong kane ka jingriyo balay ka donur bakuitam Jisu ang kumno ngan pule yapi te hangne Jisu ang to wan shanga pi baro kibashitam kibakia jingkit nga ngan pinjatay yapi te dakaba pli kane ka donur Jisu ang baru kibriu ki wan shaka donur jong bangin niyo jingtengan bangin niyo jingjatai bangin bud ya kan nuksa jingim jong Jisu haka jingim jongi bangin dupio bor na kane ka donur namar na kane ka donur kami ayu jingim ka bat kasnam ka bamut ka jingim baro kaway nakataka daw Jisu ang ngalawan banay jingim ka ba kumno shiteng pura
Bad kabau jisuang wan shanga pi baro kiba shitam kiba kia jingieid ngangan pinjatai dia pi jisuang kino kibru ngeid hakane ke jimmaya kino kibru ki shania hakane ke jimmaya kinyo jingjatai pura haka jingim henry ngilaban yo I hapadeng jongi lese don napadeng jombi bashong kumneru ladanga kili pi shimet ba kong kai ka jinge jombi father baro shimit ngam ju yotia nga posni ruma nga kuslai baro shisngi baro shimit nga shong kumne bed ban lei tre ru ngam don bor ban kran bru ru ngam don bor nga snousi palat baro shibinda jonga jingim jonga nga snousi palat bale pi snousi namar pimpat shania hau jisu minda pim haka baptisma kaba pelayo pediang naka baptisma kaba pelayo pediang don jingkala kindia tru happy pidang im kumjuhi kum kita kulung bam sautu ye sautu ni em lese don bon napden jombi pelayo baptisma haka por bapidang kulung pimtip pelayo baptisma hadin enda lahela san kimi kipa ki ong kun pelayo baptisma pila kerlalong Kristen, pilang kun Katolik, bad ngalayo baptisma. Kidese lada ki kun kerli kaya kedak ngadon banong ngalayo baptisma lese pin peni ye paid kun kane ka baptisma certificate hakas ngi baptisma ngilai kerteng kumne ye pi kokon ngei. So tu niem nakata kada pi bu hayin jombi baptisma certificate lada ki kun jombi ki kerlalong ki bam ngeit pilaban peni ko kun ken mau pilong Kristen mo pimdeban em kum jendil la pen baptis ye pi pe dia ka certificate jombi hallelujah ko himmen ko para bu napdeng jongi ngi im tikkumba tikkum gi kullum haduminda don jingkala kindia tru haka jingem chongi ban ong ngalong Kristen paka bu napdeng chongi pilong bartatin pilong gi bating bij pilong gi bakuslai halor ki barit baria halor ki jinggia barit baria pilong gi bas osi halor bon gi daw pidon bon gi daw ban sosi ban iya kaban ngeit minta bon ke beriu danem de lese don baro shing shiseng ki kuslai nadu min step ki shong kun van alevan shong lang ngin kuslai no kindiat shuaban le school tongin ya kuslai kindiat andalawan pai na school tongin ya kuslai biang kokon kuslai biang halor rupa kuslai biang halor kaspa kuslai biang halor kapule kaputi kuslai biang halor ka jingko jingkia shuaban leitia kimi ki pakyong alewan kokon ngin kuslai no sakindiat shuaban ngin leitia kumne ki bun ki beriu ki im ha kene ka pertemenda tang ha ka jing kuslai kimju don hadu kata ka jingieid ha ka jingim jongki kadenyam de ki beriu ki di dawai banyotia henry ka dawai babhatam banyotia kalong puson ketinu bale duai haw jisu duai rosary duai jingisne jimble pinsa yotia le riu bale ka donud bakuit tam jisu pinyotia koloi ko himmen ko para balengi im kumne habau jisu terwa hangi ya ka jingieid ka palat yangi bale kata ka jingiedu jisu kam jurong ha ka jingim jangi ha ka sitti banding kong jongu yanis bakuit ka sau prau jisu ublei ulong ka jingieid manobong yanis bakuit utau ba yo iyu ya ka donod baladung ula yoi ula saki biang ha ka sitti jongu ublei ulonga jingieid upabakuit pa Francis Wong ublei ula idiangi kumno ula idiangi dakaba iti ya ka jingim baro kawe na ka benda chongi dakaba iti ya ka jingieid baro kawe na ka takadaw ha ka gospel jongu yanis kabalai kadhendriu ublei ula id hadu kata yangi ula iti no yala ukun ba marwe ban penim yangi hallelujah
Hallelujah. Ko himmen ko para kine baro kilong ke jingmaya jong ke jingidu ble. Kane baro kalong ke jingmaya jong ke donu jong Jisu. Naga benda jongi. Nakata ka daw ko himmen ko para ngimla ban pinsting ya ke jingai jongi. Uyanis bakuduang bangindup ngeit ngindup ngeit hadu katno pi ngeit haba pidon jinge hakama jombi hadu katno pi ngeit hau Jisu hadu katno pi ngeit hagane ke jingi kai jongu Jisu hadu katno pi shania hagane ke jingi kai jongu Jisu haka jingim jombi nagata ka dao ko himmen ko para u Jisu ongru ka ju ka por pi shem jinge ban ngeit Bishing jinge ban aiti hau ya ke jingim jambi or Jisu ong to ba ya ke lingkor jonga lada pishem jinge minda don bo na pdan jambi bapang hato pela pediang ya ke jimpang jambi ne pimpat pediang hadu minda ha ke jingim hato pe pediang ya ke jimpang jambi kumbala sha ya Jisu hato pe pediang ya ke jinge jongi inga sen jambi kumbala sha ya Jisu lese pishu mudur ulogula petla don shubat pi pela pediang kata ka jing long jompi kumbala terwa Jisu ha ka jingim jompi ne kade na mar ka jingle jompi ulogula petla bale ulog pet te na mar jompi ne na mar jongu kun jompi ula da kaid minta umju kongu shu yepi na mar jongno na mar jompi ne na marukun kadon ke jingkuri gura ha ki inga sen jompi Mano papin kol mare ki ingas jompi mapine maune maki ne marjan jompi mano balonga daw ban pin kol mare ki ingas jompi yano pin kinno yano pi shait kinno kalo kan kinno yano ulo khato ka kalo kanong kade na marjonga kane baro ka jia kanong ten adu kapor bangala shong badu ne ubrio bachis ngiro ngam jiotia Shuakane nganju yoti abha Henry minda nadu kapor ngala shong badune ubriu ngamju yoti ba kikun kinong kumno nadu kapor ngiakendu kini kikimi kipa ngimdon jingsuk dadam dai kikun kinong nadu kapor ngiakendu kini kimi kipa ngimdon jingsuk kikun kim sautu kini kita kimina kini kikimi kipa Henry kiong nadu kapor ngiakendu ya kini kikimi kipa Te baro shing shisem kilaban kinno iveya iveipat. Habapang basitomru piwad keleng pingay bi bun gibryu kishim kabu yapi. Tendeng don gibryu kimare sharum shaneng. Walada kibadukru kingay bi je kibryu kibaong tendeng ayisine yapi kibawanduay. लड़ा ओमडे की डॉक्टर रो डॉन की ब्री की ओंग पिडॉन कने के जिम्पांग पिडे लड़ा पिम दी कने का दवाई पिनमियो जिंको पिडी बे पिटीड बे वार लड़ा का रेमडोर मकनारू हेनरे हाडीन पात्रो ओमडोन जिंकला ये नमार nginget बीच पालाट ngimju ngeit yaw Jisu ngimju ngeit haw Jisu nginget bun ki bryo saudong jongi Jisu utarwa hangi yaka donu jongi bangin dup nget kumba ong yanis bakoi nget kabamod kahe ke jingtumu jong ke jingriu bala yaka donu bakoi tam Jisu bangin dup nget ha ka gospel mintang awan poisa kawai pat ka pang jong kene ka donu badnum sakut ha donu Henry pide benang banyai palat ya ka donul upabakut pa Francis Wong habangi ngi le riubele ka donul bakut tam Jisu wadnum sakut ha kata ka dur jong ka donul ka ba mod u person jong Jisu persona Christi bad ngi duai ha Jisu bad ngi trang nadu ka donul bangin dub dab da baro ka hokka sod jong Jisu ha ka jengim ka jingtumu jong ka jingle riubale ya ka donod bakoi tam Jisu kalong bandub roy ha ka jingieid, ya ka gospel ha ka jingim jongi. Hallelujah.
Hallelujah. Kajing dumu jong ka donod bakwit tamu Jisu kalong bangin long kikun kibayim ya ka gospel ong jam hallelujah. Banim ya ka gospel. Banim ya ka gospel. Ha ka gospel ngia kendu ya no. Ong jam. Ha ka gospel ngia kendu ujisu. Henry bo na padain jombi basyong hang ne pimju yakundu Jisu piang riu balai yakadono bakwita ujisu Henry pimju pule gospel pios ngo gospel tang sniutrai lada pimpad yotia pios ngo gospel tang haka sniutrai kataru lada pilei mas bakwit sniutrai ne mas kalam lindo haka snong lada pim leit sngi bolero pim jios ngo gospel kivei pat ki sngi pim ju pule gospel pim ju le jingya sangi nguru te kumno pin yos ngo Jisu kumno pin embadu Jisu kumno pin yakundu Jisu haka jingim ong mapi kumno pia kendu Jisu hadin pat piong padar ngade kristan henre pe nga jinjar palat namar pimju im gospel dada pim im gospel pim yo Jisu ha ka jingim jampi pim yakendu Jisu ha ka jingim jampi lada pilong ki brio bam yakendu Jisu ha ka jingim jampi wadnum tarai pin yo pin lai lui na ka jinge jampi haleluya. Nekili ngakoban kili pi kat nongod na plan jombi basyong hang ne kiba pule Bible man gas ngi rakati kindiat. All of you who read Bible every day, please lift your hands because you all know English only. So lift your hand. Kito kiba pule ka Bible man gas ngi rakati shajurong ong pisoto. Paid man gas ngi omde shisin shitayo man gas ngi ngaong. Man kasngi ban penim yanga don kato katne tiliki keti Henry majority kilong kibam im yaw Jisu om don jingri bele tang ubenai jun don jingri bele kataru tangane ka donut om de haw Jisu satu ni minta pe satu ke jimut lada piong pilong pidom pilase pi duai man kasngi ko donur bakutam Jisu to isne yanga kalam Jisu pi duai you haba pi duai pidon ha ke jimut jompi tang kane ka donur adau Jisu om don tentang ki kina samla kiong ko donur bakutam Jisu to isne yanga udang berkat ya ka donur jong ka samla jong Om Desu Jisu. Nagata ka daw ko himen ko para ngi haban nang ban im ya ka gospel ngidi ban puson ya ka gospel ngidi ban pinjiliyo ya ka hokka sod jong ka gospel nagata ka daw Jisu ang to baya ka lingkor jonga but to hikai nanga anyone not willing to be taught by the heart of Jesus cannot be a Christian. Ko himmen ko para ke jingim ayu ka ba mangiim. Bona pedeng jongi ngiim klam Jisu. De na mar ba ngiim klam Jisu. Ngingait beach kloy. Na mar ngim don jingait raw Jisu and rengi don jingait haki ke baro saudong jongi. Minta peit katemaru don. Darapi yung kumne ngam tipsyu kanji ayu. Namar ka pertek am don hakakti jongi ka pertek don hakakti jong ubamen. Ka pertek don hakakti jongu jong no bamen nakata kadaw Jisu ang ngaduay nakabinda jong biru. Katba pidang im hakane ka perte yadaya ki na kane ka perte Jisu ang. Jisu dang duay yadaya kine ki apostol na kane ka Perteka don hakakti jongo bamen nagadaga daw haba shatinju yaw Jisu daw uksu Jisu ang ladapi dem mane yanga nganaya pi akaneka
Perte kaba pioi. Kaba mud mano bade utrai jong ka perte. Jisuang usiar na utrai jong gane ka perte. Na kata ka daw ko himmen ko para. Ngimde ban nagabinda kane ka perte. Ngimde ban nagabinda kane ka perte. Ngide ban nagabinda ka nagabinda ka perte bansawan. Hallelujah. Pis ngap iya nga. Lada pi nagabinda kane ka perte. Pimyotya pormit. Pim sausuk men siam. Pin kusalay. Pinting. Pin pos niya Roma, pinyo uksuin man gasngi, namar pi perkat ya ka perte, denem de, lada pi perkat barabori ki kam jong ka perte pin pos niya no, uksuin. Henry lada pi long ki ba perkat ya ka baneng, pin pos niya ujisu namar ka baneng ka de ka bor pinya jong ujisu. Henry buna pedeng jong pi pos niya no, uksuin. Namar Baroshis ngi pi nagabinda kaye perte. Lada pi idya ka perte. Utrai jong ka perte un idya pi. Un wan ha ka pormit. Un yai rengat bat pi. Un penjen jarya pi. Un penshoya pi banle ki pop. Un penshoya pi banle ki kam siniu. Un penshoya pi ban ngop ha ka kam auria. Hallelujah. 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 Kohimmen ko para ngidon kam ban penim ya ka jingim jongi. Ngidon kam ban penim ya ka jingim jongi. Nagata ka daw ya ka jingriyo balay tonod bakwitam Jisu. Nagata ka daw ngiduay ngileriyo balay bad ngiduay siya ka donod bakwitam Jisu. Don buon kiriko ke bayo madya kane. Don buon kirikut ke leo ma jingi jongu Jisu haka jingim ka jongi. Hallelujah. Nangda Jisu la ong ngideben kindiu ya ka hokasot minda buon ki kristan ki kalam kano ka hok haka jingim jongi. Kristan kalam ka hokasot Jisu. Kristan kalam ka sap ka pong jong men siam bakuin. Kristan kalam uso jong men siam bakuin. Bun ki kristan ki ba hakane ka juk ka ba menda kim don jingieid. Kim don men siam jimap. Kim don men siam bas ngewrit. Kim don men siam ba jemnud. Kim don men siam jong ka jingomen. Kim don men siam jong ka jingyaisha. Kim don kano ka mensiam kristan haki. Kristan kalam ka mensiam kristan. Kristan kalam ka mensiam kristan minta. Ladang impen bun ya ka jinglong uble jinglong ukris hapo jongi ngimla ban yasiri mi kris ha ka jingim jongi. Hallelujah. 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 Hangne Jisuang ngalong u bajemnod bado bas ngevrit ka donod. Nang daw Jisu ukikayangi lemba u Paulus bakuid tolonggi basbon tolonggi bajemnod tolonggi bayide kiwe tolonggi bayide ka jingsug tolonggi ba kamen tolonggi bas ngau isene kiwe tolonggi ba yaisha kiwe tolonggi ba ngeit hawo ble mindangi peit pi ki ba syong hang ne ladanga kelia pi katno tili ki jinglong ukris pidon hapo jompi katno tili ki jinglong ukris pidon hapo jompi pila banjar kerteng nga hapo jonga ngadon kane ka jinglong kris lese don ke ba late man kasngi aka mas bakuit man ga po jingya seng henre kamla ban map ya ulog jonga kamla ban map ya ki kmie ki pa jonga kamla ban map ya ki himmen ki para lese kadang yale ya katuma persha ya ki himmen ki para lese nagabinda kaspa lese ki ong o yanga kmie ki pa kila ai kindiat yaka la ai kambon so tu nagabinda ka perte pedang yale ya katuma nagabinda uksuit pedang yale ya ka
tema duna ba kibru kabayale ka tema na kabinda ukris katnongot na pedeng jongi ki kimi kipa ki himmen kipara ki bayale ya ka tema na kabinda ukris lara biale ka tema na kabinda ukris kimmen sipara biale ka tema na kabinda ukris kalong ka baba henreng yale ka tema na kabinda ayu na kabinda uksuit na kabinda perte na kabinda kaspa hoy haba kimi kipa kila ay binda o kila ay na kambon nadu katagapor ngiray kut kumno tat hadu bangayap ngayoi bakim don jing sukshu danem de mano bala do jing suk mangaro la do jing suk makiru kila do jing suk ya kikun ki tiru kila do jing suk kikun ki siuru kila do jing suk habangi yale kum kane ka jait katema ka case police case court case civil case ni poisha no don ki bayale case pat percaya ki padaru denem de don ki nongi kai ki bayale percaya ki father namar kam school perte baro kane baro nandangin poisha no to isne yang nga ko ble haba pois ngi ble baro hinrius ngi yaletma sngi ble isne yang nga ko trai ko donur ba kuitam jisu isne yang kabamod ngi ki kristan ngi imkelain bun gi binda jong ka jingim nanda pin kli bale ngam lon jisu bale ki kon jong ki long komne kumno ki kon jom bikin ba haba baro shing shisem ki yadko upau yadko kakemiru kala yadko nanda pe ti ki kon ki baya dko baro arlia nanda kimi kili bale mo ki kon jonga ki yadko bale kongkong jonga kala yadko kimi ki pa ki perkat kidang yadko lupa ya ki kon jong ki kimi ki pa badako makiru ki long padako haleluya sautu niem haleluya pis ngapi nga upau syong perkat bale baro ki kun shin rang jonga ki di kiad mo udon hakama jongu kiad bale ko ble ki kun jonga baro ki di kiad aga jing sausi ula di biak ko himmen ko para ngimpesu ya ki kam kaba ngile nangdang ikli bale mo kumne piong hanga don buun jait ki jinglong kaba khiar pateng don buun jait ki jinglong kaba khiar pateng kimi ki pa baro arngut ki badko ki kunru kin long badko hangne ka ngam simong kaba khalai kamat henre kadege jinglong ru santuniem kaying gasem hakuri kura man gasni taki kunru kin ya kajia himmen ki para la shasngi kaba kimi ong kun le komne ukun ong snap jark me pimdon hok eye ban sneng yanga sneng shua upa sneng shua kmi na kata kadaho nga ong hang api kristan kabamod deben imya ka gospel deben don jingisne deben don jingieid deben don jingsbun id deben don kamen siem ban map deben don kamen siem ban penrit deben don kamen siem ban sausi habangi lepop deben don kamen siem ban pale men siem deben don ka jingkuit men siem barong ide bandon kanamba ngilaban kintiu burom yaki ingasem watnum tarai ha kaba im ha ka jimbrai bat ka jingauria ban pen bai ki kun kinum kala sautu ne kalam sautu baro sautu ne em sautu te minda kili yalade ngakum ka kemi ngakum ba bun ki kemi ba shong hang ne mo pun ka kemi ngakum ka kun samla ngakum ukun samla ngakum upa ngadon ayu ka bangalabanong ngadon hanga ka jinglong ujisu jinglong jisu katno tiliki jinglong ujisu don hapo jompi minda katno tiliki jinglong jisu don hapo jompi minda pidon
Kadno pilabano, ngalong kumno, ngalong ba jemnud, ngalong bas ngawere, ngalong ka ba suki ban bitar, ngalong ka ba yispun ya kiwei, ngalong ka ba yisne ya kiwei, ngalong ka ba yimkuin, ngalong ka ba yaija, ngadon ka jingieid. Pidon. Don. Ngadon ka jingsuk. Ngambitar yano. Peit. Kadno tiligi jinglong jisub don. Tangin diat ngalaong dangbun mo. Dangbun ki virtues. Nga keren siya pangka virtues. Kabamod. Haba. Nga le riuble ya ka donur bakuit tam jisu. Kaya kabang ade ben roy pat. Ngade ben roy haka virtues. Virtues kabamod. Kahoka. Sort. Ayu? Haka hoka sort. Ka jingim kristan kabamud. Balenga lay jingya sing. Balenga lay mas. Balenga lay duway. Balenga puliya ka Bible. Balenga pelong nobena. Balenga lay riubale ka donyor bakuitam jisu. Bangandup laban roy haka hoka sort. Jongu bale kabamud. Ngan kelalong kumu jisu. Habaro ka akor jonga. Hallelujah. Hallelujah. Tinagataga daw ko himmen ko para man gasngi ngide ban shimkia ban ya ka jingim bayasrim ukris man gasngi man ki kam ka bangile ngide ban le kanang ya ki ba kapanap hapadeng jombi pide ban long kas kampsbun men siem don bon hapadeng jombi kapanap denem de kapanap bon hapadeng jombi kapanap denem de ki kapanap ki de ben stang ngalong kapanap baro shirita nadu nangne shakamar ngalong no kamsbun mensiem ngamju yarap yano henrengan stang ben yarap no yakibaduk so tu niem ngamju kren badno wad ya uloguru shisin ro ngamjuang man kasngi ngadon shikintin arkantin basuniu hakamajong bale pelaslem lada wan koloi piong bale pi wan koloi lada uslem bale pislem dariam deh barabor ngi don giktin basni te nadu nindangan lekum no namar bangal le rible ka donur bakutam jisu ngan penmlin no ban kran bhai kiwai ekikundru barabor shisindru ngambat kod ya kekerten baba ka bala ai dau father hakas ngi baptisma nga ai ya kekerten basuniu ya kikun barabor dariam deh kerteng baptisma klamju kod kun enrenga kod kerteng ayu barabor ya ke kerteng basuniu te nadu mintangan lekum no ngan keren bahano ya ki kun janga satu niem te bat ki marjan marpa baroru ngaki nobet ya gitaru sipang arpang lomparlog henre hadin bat la ya letma nanda yino ya kata leit paino syakata ka marjan hadin sipang arpang nanda sawan pai no syaka weipat te mare kum skei kumne nanda sawan pai biang syautau baningong oh maaf ya nga nanda la yasuk shibanai arbanai nanda ya kajia biang kumne hi kejinglong jongi nanda ngiong ko donur bakut tam jisu to isne ya nga haleluya pisau tu kabab mod ngide ben im ya kejingim pura badu kris Satu niem nangda man gapor ngishim ya kejingrai ban imkuit henre habaye kendo parlog leke kamkuit man gapo shim ya kejingrai banum dikian henre habaye ya kendo kiparlog debate man ngi chimrai banginum tu henre habayolan ngitu bait namar ki oh ngalarai hangne tambangam tip balai kanika keti kalong kumne berabor ngam dip bale ka kti barabor kumne kat shaba kat kaba yo iye shimbeit mano ba shim ka kti danem de lada ye kisyaru shimbeit pisaru shimbeit bamru shimbeit ka kti kale ka pop ngate ngam jule danem de ngam shimla mon satya tamba ka kti ken ka kti jo nga ka basniu lada pisngo ka kti jombi ka basniu pen bhano ka kti jombi haleluya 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 Hallelujah. Ko himmen ko para bun ki benta jangka jingim ngidon kamban penbeit ban yasurim badu kris. Banang roy ha kane ka jinglong pidi ben tur shaw jisu yukiris bakuit.
Pide benai nakata Eucharist bakui jingterwa Eucharist jimpen gantang ya upo bat kamet upo bat ka wine baro kalong ak daka jing shisha kalong ka jimpen gantang ya ka jingim jongi bangidang duai hanau jisu ya ka jinga ha ka jingim jongi te pide ben shimminda ha ka mas bakui kambun Katasin bishiminda mas bakuin pideben kelano ya ka jinglong jambi pideben mane ya jisu ka sacrament pideben wad ya ka lat ka lindi ban mane ya jisu kambun sin ladapi yung haka parish jambi omdon lat ban mane wanchane inai jaka ya pe ban chong mane ya jisu sacrament bakuitam haka duai Pad puson ya kektinu balai man pai wei badon hangne ke bam padio rakti habanga keli ningkong stang ban sim ya ka Bible jombi pule man gas ngi Bible kito ki bam nang ban pule papin pule ki kun jombi nanda pisngab kun pule no na ka gospel Matthews ka balinong snap pi ke bam yoi kemat bam nang ban pule papin pule ki kun snap ya ka kubor kumne pin saroy kane kade ka jimmud jangka donud bakuitam jisu bad ka jingriyo balai puson kumno ulayai lemba ka jing shashitam kumno ujisu la shashitam kumno ujisu la shayap kumno ujisu la penim yangi kumno ujisu pin koi dia ki bapang kumno ujisu ula be ya uksoid kumno ujisu hikai yangi ban emya ka jingim ha ka hima jongu natong shadong kanyarap yangi ban yasrim ukris badhang da pin ong hoi menda ngadon ka donud kum ka donud jongu ujisu Duai ruha gini gisni nakalindi beneng saupo hinriu terte saupo hinriu saupo inyu saupo pra saupo hindai sanpo ngatarai kisla ka kadau hangi ka jingduai donod bakuitam jisu hadu litani man gasngi duai hakini gisni kitoki bampat stang duai te pinsayo ya ka jinglong jongu jisu ha ka jingem jampi